Habadon kiba od ya kijing teko bat kijing tuna. Laka don ga jing kmi bat ga jing penbet yaki ga dei ga bahab ban ai jing iro. Bat ga ne ga dei bat ga khubor lor ga jing do boarding jong atli ki Shnong kiba dan na East Castles. Ya ka baladep ban pen I ha ka Taïew ka baladep. Ya ka ba dangshen kila yo opdyang biang ya ka Jingshai. Kumban chupen kan mau ka ne ka khubor lor ka Jingshong dum klem boarding jong ki atli ki Shnong ka Shnong kan toj ladrung od ka badan sau pho tli ki long yeng bat ka khle umlang khan riu tli ki long yeng ka dei ka blak ta shi ka dei namar hadu kumbalai Taïew kini ki Shnong bat ki bon ki long yeng ki lahap Shong dum badru ki don ki samla pulie ki blamat jing e hakapor ba ki pen khre ek examen SSLC naga embos badru kiwi ki daw kini ki atli ki Shnong ki bahab ru hapo ka shela bolagan subdivision ki la shio Jingshai tangling ba ka jing kam da ki light solar bat ki bubon de ling ba ka sharak pat mombati halor kani ka jing e jong ki pat ba nong Shong Shnong ki ba Shong dum la pentep show Shlong mil ya ka bala pelong ye ka kenhon ban lech chikiti Shnong bat pen ye ki khubor bat ka jing put dien kumjo ha ka jing lech chakati ka jaka ki pat ba ki le thu pa ka jing pelong ye ki ban khot ka de na ka jing bom dan kanu ka jing wan tuklar na ki bor ka MeECL Haga jingle jong ka kenhon la yo ban yakren bot rang ba Shnong ka Shnong kan toj la rangot ba premli rang sian bar kumjo ki ka tu ko ningot ki nong Shong Shnong haga jing yakren la ban yo sngo ba ka daw ka de na mar ka jings niu no jong transformer wala do na do ka arpun do trek rumpang arajar ar psaw ya ka ba ki la pentep ba ka jings niu jong tri transformer kam dei ka sien ka baning kong dei ka bla bon sien na mar haus nem arajar ar pu ar ka jing lip lait ka ne adu shipho banai hau arajar ar pho lai dei Oh, arpo hatuli jin sisnem. Sipobanai ay man itu. Kabasngo tenat pat kalong ba andala kalami kini ka khubor la shio khubor ba ki officer ka MeECL ki badan shikte ka than ki la Pynsted ka kam ban tho shiki bor ba lor ya ga jingdon kam jong transformer ba thmai ba dei haka arpo trekul ber arajar upsaw ya ka ba urang ba Shnong ba premli un telefon cho Shlong mail ban pentep ya ka jingyo boarding habaro artli ki Shnong Di ngasuban ai kublai sibun ya ki Shlong mail khantam di bat kunju ya ka MeECL ru kublai simkia adin gi jingwan joki minta ka sini la ayo light la poi transformer di kublai sibun ba di to new transformer ba pipoi Shnong jong piu di batmai ne di barimna di batmai la ban poi imat udi ba imat bula khamhe he bula he namar bula he ban tu barim gai Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sni lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya